Toh ni kapor, nakaliang juga balang ni pediang sumhai pi baro lingba ka ni ka YouTube channel jong ka balang hakaba nakawai ka tayo shkawai pat ngiyo ban penpoi ia ka ni ka ktien ka ba immat ka ba shisha ka jong blay shaki ying sem ka jong pi. But haka ni kapor ka ktien ka jong blay ka ong kijing pengkre jong ka donut kidei ki jong buriu nrei ka jubab jong thuliet kalong nautrai. Ka donut ka jong buriu ka perkat ia ka lenti ka jong u nrei utrai boyalam ya ki jing jam ki jong u. Ito nga nyilai lang shoblay ang jing duay. Ko pa jungi bahabaneng ngidap da jing sngongo eme ko try nakabenta ka ni kapor ka bakentang hakabakum ka balang ko try niyo panpenher ya ka ni lama ko try jong ka ktin ka ba im ka ba shisha ka jong me hoy kalama jong ka jing duay mat kum juru ka jing sulok lingba jong ka ni kapor ko try kumta shwabangin sedang ngidan kam momensi mu jong me ko try undon rekat ban ngi iwei pa iwei ibadon ha ni ka jaka hoy kini ki bale ka ni ka recording bat iwei pa iwei nong shimbanta ko try lingba jong ka ni kapor bakham tam ya ki shakri ki jong me i parang banget bi ki jongi ki ban suyo sngo ya kini benta naru basdang hadu wai na jong ka ko try ngidan kam ko try ka jing don ka jong me namba ki long ningkong bangilaman penan burom ka kerteng ka jong me bakum juru kan long ka jingker ku namenta jongi iwei pa iwei sngo ya kini ki jing pat ki barit bangabu akhmat jong me dak ba map ko try ki lait ki let ki jongi ba bonsin ni pensosi ka man ka jong me dak ki bangile ka patip bat apam tip rukum jo ya kini baro hi ngibu ngipan bang khot ka pat haga kerteng ka badan bor tam ka batyang tam bar ka kerteng hi bom ju sha job ko jong try ban nong punim jongi Jesus Christ ubulong ju menen menta marcheki ata bam jukut ru amen. Toh ni kapor in beteng ye kejing syakri ke jongi da ka bangi ruai lang ye kejing ruai ka ba saus pa sau po na ka kejing ruai ka ba thamai bat saus pa arpu kundai na ka kejing ruai ka barim tulam yanga halenti hun hapodeng kejing penshoy bon hapor ka jingjar bat jingma mensim ba bha yalam yanga ngalong upilgrim ba jengai na yeng ipa bat ngala swai ngabe sya yeng jomi kopa labun basyun yalam yanga kumto nyirwai bro saut li khol lem chorus ke jingwai ka ba saus pa sau pho ba saus pa at phundai na ko jingwai ka barim tulang yang halenti hun hapu dengki jing pen shoy bu hapo ka jenjar bat jing ma men si babhaya lam yanga yalam tu yalam men sim babhat yalam tu yalam men sim babhat yalam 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 yang asyaying ipa aklau bashir kay e ngasyong kiso jong kajing yap kilong halen di khut ba bet ba ba syari jong mi yalam yanga yalam tu yalam men sim bapa yalam tu yalam men sim bapa yalam yalam yalam
yang asya ipa husay tanpok bat kajing jor kitwa ban ring chaka banjon batla kistan yang aban pa halen di hok yalam yang yalam to yalam men sin bapa yalam to yalam men sin bapa yalam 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 yang asya ipa ngalong pilgrim baju ngai naying ipabat ngalaswai ngabe syaying jong mekupa labu basyun yalam yanga yalam tu yalam mensim bapa yalam tu yalam mensim bapa yalam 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 yang asyaying iba Toh ni kapor ngini syashkor ngini jinsisha ulong kaktin ke jong play habangi lapun syong nong rim hakani kapor nakibenta ki bapher na kaktin ke jong play hakani kapor labu naka nong bishar ke lenong ke banyo ke dekot ke balai nang ta naka shiti jong apostle Paul ke ba show Timothy ke lenong ke banikong ke dekot ke banyo shushu ke shiti nong rom ke lenong ke basipo dekot ke bakanyo ke gospel ke Yohanes ke lenong ke khanriu dekot ke ba lai pulai bat naga gospel ke Markus ke lenong ke basau bat ke dekot ke basau po kikintien ki baong kum ni naman kata tie tuki penbena hakiskor upat ba doong unu ubasyap ting bat bakhoet do unpai benlet wanno na ulum gilet kumta lapai no na upat ba arpo ar hajar bat shipo hajar kilasa namarublay shim laay hangi ka mensim ka jingsyap tieng nrei ka jong ka bor bat ka jong ka jing iet bat ka jingle atkar kumta ti kata ka jinget kaja na ka basngo bat kata ka basngo daga ktien ublay ken ngalakren yakini ki ei ru hapi ba penyo ka jingsuk hanga hakata ka perthei penyo ka jingjar nrei tulong slurpi ngala job ya kata ka perthei Henrei kila syepting shikadei bat kila ikren paralok hi uni ulong uei shisha bakal ru bat kaduriau di ki yakongu yau toblen kurku ya kajing puli bat khamtam ya kajing syashkor ya kani ktin ka baim bat ka bashisha ka jungu ya kani kapor ngin lang sublei ha kajing duai kupa jungi bahabening sa sisin pat ko try limba jong kani kapor ni penpau ya kajing sngungu mangyo ya kani kalat sa sisin ko try haparing gani ka pandemic haparing kani gajingja nringi penpau ya kajing sngungu mangyo apat ko try man sngo man sngap man shashkor ya ka ktin ka jong me lingba kani ka YouTube channel jong ka balang ko try
kum tah kani kapor kum ki banget ngiwan pau hakmat jong me ling bau kun bon nong pun im jong Jesus Christ ngidap da gajing sngongu ko try babha habang iphai shadin ni gajing im gajongi ko try hoi ngimla ban nyu ko try babha ye gajing bha mamlale ha gajing im gajongi ko try hoi ko try babha hakum kani kapor ngimla shu ban kiu shikini ki yeng ka bakentang gajong me ko try ya kani ki yeng mani hoi habangi kum ka balang ko try ngi ayo ban shnai ka layo ban pendep ka hakarukum ka badai ka babiang kat kum ka mon gajong me Andai ko try mentala katu kat ni benai. Layat ko try ngimla ban kiu shiki yang kejong me. Andai ko try ngi aingu pat. Baka jing start ko jong me ko try ling ba kun bun riu ngila pat ko try ban pen poi ya kani ka kubor. Ban pen poi ya kani ka jing sawa balong ka jing shisha. Ya ketin ko jong me. Shaki para bangit ba iit ko jongi. Man ka tayo ko try ngimat ka jing isnay ko jong me. Hoi ko try mabhangi it's kemru. Baling ba jong kani kapor naru basdang jongka habangi yo ban penher ya kijing ruai ya ro habangi yo ban penher ya kijing duai ya kijing puli ya kaktin ka jong me ba khamtam ko trying ni osngo ya kijing slok na kijing sha balong kaktin ka jong me ngedeng it's kem ko try mami mandon ringkat ban ni umun sim jong me unki lai lut hapreng jongi ko try ba kani kaktin ka jong me kan yo jaka hagi donot kemen sim ki jongi kumbala puli ko trying bangin long tang kinong sngo re ko trying in long ru ki brio kiban penan kam ngene tien ke jong me ha ka jing im ka baman ka sing ke jongi bangin long ru ka jingkur khu pat ling ba jongi na ka banta jong ki wei ko try ho ko try ha ba kirim pe yang kristan ki ba i ki jongi ko try ha ka balang bar ki turu ka bomdei ha po ka balang ha ba ki yo i ya kani ka kubor ling ba jong kani ka por nang it's kem ba ki jingkur khu ki ba kenjaman sim kindan ha ki yang sem ki jong ki ko try me melong play ubadap haki jaka baro ko try but haba kirim pe yang kristan ki jongi hakum kini ki por don na paning jong ki ba mat ko try ki jing ki ba mat ki eryong jong kani ka perthai ki ba mat ki jing ele ko try ki ba mat ru ki jing du no jong ki be it ba thon ki jong ki ko try hoi ko try ai ba kani ki eryong kan long pat ka jing start na banta jongi ko try ba kan long pat ke ka ban bat scam mi ka jinget ka jongi ko try bahabangi mi shashiliang na kani indan rengkat bermi bangin long ru ki brio ki bala thau thumai pada kata kapor ko try ki brio ki ban long ka jingkur khu na ka banta jong ki we bat ki brio ki ban laing ele ya ka mon ka jong me kurku ko try ya la ka balang ka ba melate halo ni lu mo bai tanat berberi ban pet yakini ki jaka hakani ka dong ka shnong ka jongi bat hakiwe ki jaka hakeleng jong ni ka sor ko try bon ki balang hakum kani sngi ki penher ko try ka lama ling ba ki channels hapo ki television ling ba ki YouTube channel ki jongki ki ba pher ai ko try ba tin ka jome kan tayo jaka haman na ki yeng haman na ki rempe yeng kristan bar kumjuru hakitu ki mampalong kristan ru ko try bangin thu shai ba tai tang mami ko try jisu balong blay bo im bo shisha bar blay badap tang ka jing ba jing snai ba dei tang ling ba jome ko try bangila ban yo ya ka jing im bam jukut hi Hoi ko try bapa ku ya la ka balang ku ya ki nong penyai ki jongka na do ki teman basan ki pastor hoi ki dekhot jong ko komiti balang hoi de kamen sim jong ko jinglong kawai jinglong teli ko try ngilaban pentulun ya syatul ya ka kam ko jong mi syakmat ko try bapa apeng gini jing ai ka jing start blay ko jong mi hangi wei pad wei ko try kenang ba ko try ba ka wei kamen sim ru kanum du no ndri ko try ba kum kinong elam jong ka balang ngila pat ko try bapa pan yarika ba kumju mga kumba ka jingkwa ka jong me ka long bangin pin poi ya ka gospel shaman la way par way bon yo e ka jing pinim punta pan ko bor hangi ka ta ko try ba ho ko try ba me i ko try ba ni ri ba ka judge bin ri ko jongi ka dan ha paring jing om tang hauni pandemic henry wat hakini ki sngi ki belajar ko try ka dan ka jing snam haman na kiliang re ai ba ka jing sup ka jong me ka sanshare ka ni ri jongi kari jongi ka long ka ri tip bri to blay ai ko try ba way par way u brio ne ka brio jong ka ni ri ba ka jai ben rio ka jongi indon ne ka jingkit kli ka ta ko try ba hoy ko try ba ngim don e ban pan nre bat kum jur ko try ngim nang ban pan ru bat kum ka mon ka jong me nre ko try sngo bat priang ya ka badei ba plaj ka bom dei
Bada ka ba mamaap ru ko try kilat jongi. Bangi pun sin pun sosi ka man ko jongi. Sngo jing pal berit ko try katang Jisu ngi pan kini baro. Amen. Hani ka por menta ngi lapoi pat shui ka benta. Ka ba kongsan bat ka ba kata kalong bangin yo sngo. Ya gani ka ketien ka ba im bat ka ba shisha ka jong blay. Di hendrai shwa bangin poi syata. Tong ini beteng ya ka jing syakri ka jongi. Da ka bangi ruai lang ya ka jing ruai. Ka ba shispa lai pu pendai na ka kot jing ruai. Ka ba thamai ba shispa lai punyo na ka kot jing ruai ka berim. Ka buram ka ketien ublay. Pet kimat jonga ban yo i ka buram ka ketien jong me par. Kamento yang ban syam kani. Ya ka ba yo rupa bat kesiar. Ka perthai kan ing bat kipaila. Ka ketien ublay jonga kan ne. Ka jing imbom jukut long itu Jisu ubrio bat ublay. Hape kimat jong aban yo i kabu rom kak tin jong me par kamen to yang aban shem ka ni ya ka bayo rupa baksyar kaper thầy khăn ing bất kỳ bài là các tin u play trong là căn nè cả chính em bằng chu cột lòng ý thu you chi su real bad u play. Para bagi ka jingkren ka jonga hani ka janmiet kwa ban pen pau pi kendiat ba hagini ki kendiat benai namang itri hapo ka department ka babun kam nakaliang ka department jungi ru bun baki ki bangi haban pendep bat kumta hagani ka ngalayo ban pendep ya gani ka jingkren laban ong ngalayo ban polish ngamut ban polish ka kasi balang ngashim syuti Ndrei habang labu hagijing duai bat ngasngu kumba kawan ke jingkren hanga bang adi ban kren nakani ka benta naga ketin ke jong blay hagani ka por bat ngalabu i jingkren hagani ka no pai jo gani ka sngi naga gospel ke jong umarkos kelunong ka basau kedekot ka balai pusan hadu sau puwei bat igani ka jingkren ru hagani ka tayo ki baladam doni wei rong ba balang ilabu igani ka ju ka benta Reng aku apa nong api ba ngangit scam bat ngatip syairu ba habang ikren ya kaju ka benta kanu sin ru mangikren kaktin ka jong blay kalong ba pla kaktin jong blay kalong ba thamai bar kaktin ka jong blay kalong ka ba thau thamai la di man kapor bat kay kaju ya peru na way nong kren na way pat katkum ka mon ka jong blay bat ka jingkeli ka bangawan kwa ban bu akani ka por kalong ba kay ka jingtieng Ika jingtieng kan isngi. Ibon ki jingtieng kan isngi. Kaya ka jingtieng. Pika jingtieng ilaban ong bagay kata ka jingsngo ne kadi kata ka emotion. Kalaban kata ya ka jingkot jingkya ka jongi. Hakirukom ki baper. Pika ka jingtieng ka penlong hangi ki brio bandon ya kata ka bingbom shania ne bandon kata ka daud. War ka jingstat science ru habang ipet. Ka ong bagay jingtieng ka kata ya ka bormet jongi ki brio haki benta ke baper kalaban kata yakini ki kemat ki jongi yaki borpet ki jongi kalaban kata bat pan penhe bat pan pentit stet ini kulong snamu jongi bat ngaju syamru baga jingtieng kaju pensuk po ingi bat kidon ki kep bagi brio kiju shimno wat yala ka jong jing imru bat ngijuang ba datang ke jingtieng ong ba datang ke jingtieng ga pan pangi ki brio Nrei habang ipet ki statistics pat ni syam bar ki spa daki hajar daki million ki brio kani ki perthai ka jingtieng kalong ka
Daw ba kaba penlong iki bandan iki BP, iki blood pressure, iki ulcers, bat kumta ter. Pi namar balik ke jingtiang ke pentulat, ya kan ke immune system ke jongi. Laban nong ke pentulat ya kan ke bormet ke jong brio. Larangi pai ke ketiin ke jong bleru. Ngiyoi ba ke jingtiang ke create ya kata ke negative fear. Ke penlong iki brio ban sengo dolat no. Ni ban sengo helpless. Barangi pek ya kan ke gospel ke Markus. Hang ni ngiyoi baka eryong kalalong kebejur hadu kata-kata bat kisenran ke jong jisu kilatieng yo kihap bat hapering kata ke jingja kapelong pat iki ban artetin yo jisu pi ke jingtieng ke kataru ya ke jinget ke jong ngi kibrio larangi puli ke gospel kat kumu Matius ke khatsau arpupra hadu laipo kaya thu ingi hang tu bau Petrus hakapor balai iyo jisu loong try la dai mami ong yanga bangan ya halor kani ko padu jisu loong yu to ya re hakum kata kapor habol ahyar na kaliyeng lawan ka eryong ka bajur hadu kata-kata badu Petrus hapor kata ula kata ke eryong kala kata ya ke jengek ke jongu bat ulah sedang ban ngam susu ka ketin ke jong blay ko ong baga jingtieng ka penkeran din no yangi ko mga lapuli mene syakmat nong bishar nyulai ko ong namar kata ti tukhiye penbena hakiskor upat ba da ong unu ubasyap tieng bat bakho et tuun pai balet wanno na ulum gilet kumta la pai no na upat ba arpo ar hajar bat sipo hajar kilasa pi marsiteng na kita kipat ba kibodan ha kata kejaka kila pai din no para bangit bat susu hangani juk bamta ka jingtieng kapan pangru yangi pi abang ali ai kini ki awareness nakamenta kani ka vaccination namenta kani nakani benta kani tika ngasyem ba hado nyopo na prapo persen ki brio ki bapang ne ki bayo positive lingbau ni covid khat khandai ki dei be ki brio ki mampat ai ya ka vaccination bat haba ni pet ni yo iba ki brio ki pang hayang asam kim no cho Malaysia hospital namar balai ki tieng yo beki yo positive langkum jo pi para banget habang ipet kum ni yo i bo sultan te udu master bot upundan kam ya kani ke jingtieng bat mangi kum ki banget pangi di sengu thu bahabang ngop ha kani ke jingtieng ke pelong yangi pat bandu no ya kata ka plan ne ya kata ka destiny ka bau blay udon na ka benta jongi kaktien ka jong blay hakashiti ka baar jong apostle Paul Shaw Timothy wei nyo ko ong namaru blay shim la ai hangi ka mensim ka jing syap tieng henrei ka jong ka bor bat ka jong ka jing iet bat ka jing le atkar kenmau parangait bakum ki kristan lingba jong kani ka jingja ka pamentaru ai baka fokus ka jongi kan long ho blay bat ha kita ki jing e na kita ki eryong ki bawan telep ha ki jing im ki jongi kumta lingba jong kani ka por lingba jong kani jing slok abang ipet ya kani ka gospel kat kum Markus kalunong ka basaw dekhot na dolai pusan na saw puai ngin yo i hang ni ba hoot kini ki senran ki jong jisu kila kiulang bat jisu ha kani ka lieng kila di ban mat ya kani ka eryong kila di ban don hapring jong kani ka eryong bat day hang ni ken ba kila nang itu khamba susu ya lo jong try ya lo jong nong penim bat habangin ngam jinglop bangin sang ngam susu jelop lingba kani ka jing slok kani ka por kan sa hikai yangi sipang kita ki eryong bangi mat ha ki jing im ki jongi titong lang suble ki jing duai kupa jingi bhabeneng ladi ka por bangin sa yasngo jing shisha blong ka tin ka jomi
Shakri jong me umlong e ru em ko try lam dam em pensle yu dam sim ko jong me. Kum tara yu kum rab ning ka jong me pesum sle yu dam sim ko. Lang ba ki e bon pla lang ba ni gar myang sung tur ka ba tingit ka ba jabo ka jong ko try. Nre ko try mun sim jong me pun ko ya ka. Klang ba ki baro ki para mo ba ki jong i ban yosngo ya ka ni ka kubor. Kan long shisha ka kubor ko try. Kamang kata ay ka jing im ka jong ki. Kaman ne ay ki donot ka sim ka jong ki. Babakin long ki brio. Ki ba yosngo bat ki bale ya ka. Kum taling ba jong ka ni ka por. Tukren ba jem no jisu. Ikitin jong me. Kinlong umso. Tagwa maap kilat kilat ki jongi. Ibang sosi ikaman ka jong me. Halakas ni. Teng jisu ni panik ni baro. Amen. Parabangit. Habang imat ya kini ki jing e. Habang imat ya kini ki eryong. Ni habang imat ya kita ki krisis sa ki jing im ka jongi. Kan mau ken. Bakita ki eryong bang imat. Ki penpau bat ki reveal. Hato. Ni im da ka jinget. Ni da ka jing tieng. Ki eryong kin penpau ru. Bahkan ni ka donut ka mensim ka jongi. Hato ngidon ni ka jing shania. Ni ngidon ni ka jing artatin. Pigi rekom bang ile. Ki jing sngau ki jongi. Ni ki reaction ki jongi. Hapreng jong kini ki eryong. Kin penpau. Ya ka jing long bo shisha ki jongi. Pila rangi pai ya kani ka gospel ka ko Marcos. Insyam hang ni para bangin. Baka ni ka gospel kapan isyay yangi bau jisu. Uday ukon jong ublay. Bat kapan isyay ru hangi ya ka bor ka jong u. Pi ka bor halo kiksut. Marcos san iway hadu arpo. Ka bor ka jong u halo ka jingpang. Marcos san arpo hadu lai pusaw. Wat ka bor ka jong u halo ka jingyap rukum jo. Marcos san lai pusan hadu saw pulai. But hakani ka kenti leng baka ni ka jing slok ngan yo ipat ka bor ka jong u halo ka mariang. Saw. Lai pusan hadu saw puay. Kumta leng ba jo kani ka por. Tu ngin pusan. Syapang jong kani ka eryong. Kabaning kong. Ka eryong jong ka jing tenjo. Para ngit. Day haka por jong ki eryong. Kambalong bang itu syay. Kay ka bangingit. Namar ki eryong ki don. Yala ka bor ban pen i. Ya ka jinglong ba shisha. Ka jongi. Langipet ya ka dukot ka ba. Lai pusan ban lain pun riyo ngan puli ka kung baka long. Ulong ru haki hakata kasngi. Habala janmit. Yangin yalit sa silyang. Haba kila ino ti yaw pajma. Kila lam yu kumba ulong. Haka liang. Hanray dan kiway padru kiliang lem badu. Pi habang ipet ya kani ka gospel nandu ka lenong ka balay. Dukot ka ba arpo ter. Nilaban ong kani ka sngi ka lalong ka sngi ka balong busy bahado kata yu jisu. Namar bahakani u jisu nginda puli bahangin yu ibo jisu ulayatay bat ki parsi. Bat hakum kata kapor lawan ki hinmen ki jongu lawan ka kemi ki jongu bat ki lawan mantano yu jisu namar ki mudur bau uni ukun ujongki uni hinmen para ujongki ulalong ulabitnya. Kamu keadaan ke tension lagi yang kesam ku jongu. Baru jisu ru akan kapor akan galing ba kan gospel na do mene maong na do ka lenong ka balay arpo ulayo ban le ru kamba. Ulayo ban hikai ya kibrio bat kamtam mi kisenran syapang ka hima ka jong ble. But kumjuru ulayo ban hikai ya ki parsi babun. Ngamut dur siteng sngi. Pira village hati sa Middle East Vinchem. Baka tu ka jaka amjudan slap bakalong ka jaka ka basit bahado kata-kata. Bar ngamut dur jisu baro si sngi ulah hikai. Habay pech ya kini benta ka basikmat jong ni kalong ni ibu ulah hikai syapang ka parsi jong nongbet. Ulah hikai syapang ka syarak hapo ka syang. Ulah hikai susu ka parsi syapang usembay ubasan hakabari.
Ka Parsi usumbai terso bakanta ter ulahikai syapang kini ki Parsi bat yak ka bami na kini ki Parsi nek outcome. Kumta ngilaban ong bagani kesni baro si sngi kalau long kesni ka balong hakakti nang wengi laban long kalau kesni ka balong emotionally draining for Jesus. Oh Jisu ling bakani kesni kamtami kesenran ke jongu. Ulayo aban hikai yaki ki baula ong yaki ki baula le. Handrai lingba kani kalenong lingba kini ki dekat para bangin. Ninyo pada ujisu menta pada ulamut ban pet. Hadu kat no kini kesenran ki jong u kinget. Hadu kat no ka klan ke jinget ke jong ki. Pika ketien ke jong blay. Lingba ka sithi syakinong room kalenong ka basipau dekat ka bakat nyo ka ongku lenong basipau dekat ka bakat nyo ka ongkum ni. Kumtati kata ka jinget ke ja na ka basngo bat kata ka basngo da ka ketien ublay ken. Kumta parunget. Habang yasngo yan ka ketien ka jong blay haki yeng kisem ke jongi lingba ka YouTube channel jong kabalang. Ay ba kanumkut tang hangtan ring di ban apply ruya ka haga jing im kabaman kasngi ka jongi. Kumta day na kani ka daw ba ublay upenlong yaki briyo manmat yaki jing manmat yaki jing le lani yaki taki eryong haga jing im ka jongki. Namar nga tengengit baki eryong hi kiwan ja kanang haga jing im ka jongi kanang bangin laban syania kamba halok kenrat. Tiswa bangin jam susu bisa benta ba skmat jong kani kalenong. Pila ringi pet siya katuka dekat ke balai pusan. Haka benta ba siya diyan kaong u Jisu ong yang inyelit siya siliang. To the other side. Yang inyelit siya siliang. Pi mene kamal ong ba ngi u Jisu ngi mudur ba habang ikren literally yakani ka jingkren ka jong ilaban ong yang ini kiyo no hakaliang pa nyelit niya siya siliang. Henry habang ipet ya benta jo kani kesngi baro si sngi ke bala ja kumulong ujisu la le ki kamba ulayatai ba ki parasi ulahap bandon tension hayang asem bat ki hinmen bat kakmi ke jongu ulahikai ya ki parsi syak ulahikai ya ki spangka hima ke jong blay hoi ya ki senran kamtam shani siliang ke jinget bat ke jing shania kalalong ke babha. Hari habang ipet ya ke ada side pat yang inyelit siya siliang. Pigini senran hakani kapor kim patip bagin samat yu eryong. Kinda bakiyo hata kaliang. Pi kata ka ju ka jingim ka jongi para bangit. Ngidon arliang ya ka jingim ka jongi. Kawai siya kadiang mat kawai siya kamon. Lesi hakaliang kamon nilaban mat ya ka jingkot jingkya. Nritang katuk ni por hakaliang kadiang nilaban mat ya ka jingpang ka jingstom. Desi hakaliang kamon ngilaban mat ikijing kemen gijing sumobha hari hakaliang kadiang ngilaban mat ya kijing ngilaban mat ikijing yap ya kijing dono jogi bait bathon kijongi. Desi hasiliang ngilaban mat ya kijing syong kurim ka badan buram ka badan ngilaban ong hakamat jong play haki yang mani kijongi. Hari hakaliang kadiang ngilaban mat ikijing pat jing pra haki yang sem kijongi. Unta para bungay. Galong keju ikisenran. Kad ada side galong ke babha hadu kata-kata hendai kim patip ba anda kila let Jisu ong yang inyelet syasiliang hendai kim tip ba anda kila yat hakata kaliang kin samat shwaban po ista siliang kin samat ye jing ya ka jing im bejongki. Kabenta ka baar ba kanik eryong kahikay kalong ba ka eryong ki eryong haki jing im kijongi para bangit. Kija hakipor bangimpoy perkat. Suddenly, pi habang ipet ya kani ka Duryo Galilee, habang ipet itu ki Duryo ki la lesi ki belapoy kani ka jakane, habang ipet bahaya ka, ngin syam ba kani ka Duryo kalong ka barit hado kata-kata. Sodong jongka kalong tang kalay maile, bat habang iya na koy na dakaliang across mo na siliang sa siliang, kadantang kumbah nyo mile.
Baka jingjiliyo ko jongka ka dan tang kumbashi spasan puput e. Hari ka bapla kalong ba namar kumbolong mene bagani ka jaka kalong baklut jado kata kumta hakipor mensengi kani ka kalir ka baklut kawan na po ko But sodong ya kani ka duryo kani ka Sea of Galilee ki don kilum. But na halor jo kini kilum ki don kilir ki papuja. But haba kini kilir ki papuja na shalor bakani kilir klut na sipo ki ya kendu te happening katu kani minute para bangit kalaban ja ke eryong. Pi ngila ban keli hato jisu utip mo. Bakani ke eryong katsawan. Hoy ke jubab ke jongai pi kalong jisu utip bah. No long kun jong boleh latu lupai ki baro baga jubab jonga kalong hoy. Henry namar para bangit. Ulo akwa ban penun kam kini ke eryong bagadi ka lat yu ban penun kam ban hikai ki senran. Shushu syapang yaladi batru syapang ya ka jingej ke jongki. Para bangit yang mangipuli naka ketien ke jong boleh. No job ka lenong ka bakat saw dukhat ka badingkong ka ong bo brio balakha na ka brio ulong bakhendiat ka sngi bat ubadap da ka jinjar. Shushu gospel Yunus kanriu lai pulai bala puli mene ka ong ba ngala keren ni kini ki ru hapi ba pinyo ka jingsuk hanga hakata ka perthei pinyo ka jinjar hendai tulong shlur pi ngala job ya kata ka perthei. Kumta ka reality of life na kata ka jingsisha jong berbengai kalong maman la way pat way brio ka ketien jong blai ka kubure kata ka ong ba nginum lalat na kita ki eryong nginum lalat na kita ki jinge ki bangi kendu bat kini ki jinge ru kinwan sendet bat habaki wanja de hang ni ken bakin tes ya ka jinge ka jonga ka jongpi kamtam ka jinge ya ka jingim bakin jaman sim kabalai pa kalong bakini ki eryong kipin artatin ya ka jinge ka jongi kamang sedang ban doubt ne ban question what you blairu fever ka dukhat ka balai pupra ka ongkum ni uti uladon ha ka trong ka lieng ba u yo thia ha ka singkle ki te ki kersiu yo u bat ki ong ha u ku kenrat mem sunyo setia bangin sayap para bangit ha bangi pet ye gani bangi puson ya ini benta yo yo jisu bangi tip ho jisu long kun jong blai ringi tip bo lawan shigani perthai bola shim ya ka jinglong brio kumta habangi puli kini ngin syamba u jisu long hang tu ba u yothia ha ka singkle pi kom ngala itu meneng ong ba it has been a busy day u jisu u don ya ka jinglong brio ha kani kapor but kumu brio ula thaj but kejayu sin ke halieng ula yothiano lingai ha ka singkle ke eryong kalawan para bangeng kisenran kilatieng ho ya kani kapor ngiti bagi senran bun kini senran ki jong jusu kidei ki nong tong dokha bad habang itip ki nong tong dokha kidei ki brio ki banang bahaban jingi nama ka jingim ka jong ki ka don bai har hapo durio ne hawa kumbolong ki chawar habang ile chati ki don bai ki lieng ki jong ki nong tong dokha ki ap ki dokha bang klempep ki long ki brio ki banang ban jingi rega ba phla kalong ka tin ka jong blei ka ong ba kani ki eryong kalalong ka bakrau hadu kata-kata bad ke jingat pelung kala Palo sya kalieng kat ban pendap ya ka. Kamur kalawan hakipat ya ke jing tiang para banyak kilat tiang. Bat kilat tiang kiong bangin sayap. Bat undi tang kata ri syai kata kiong mem senyu satya. Pigi keli ki question yu jisu. Mem senyu satya. Hoy para banyak kani kapor pi pidan haki yang kisem ki jong pi. But pi badan hayeng kisem ki jong pi lesi pidan hapadeng ki jingko jingkya hapadeng ki jingkemen hapadeng ki jingkuku
kiba boleh ai yapi badan na pring ki yang kisem ki jongiru kiba mat iki jing kiba mat iki jing kiba mat iki jing du no kiba i bathon ki jongki ban ngong ipi kani ka por bade kata ka por ken ba ka tes ya kani ka real character ka jongi kong ki kristan bat teng teng kini ki doubts kini ki jing kini ki eryong ki pen artati ni kumalong ki senran mentan ngong ipi mem sunyo satya Nilaban ong play naspun mudur ba kisenran ki ong kumta ba kila amad yu jisu kila i kamba bolo ale nrei kidang ong mem sunyo satya yo nginyap kamut ki daud ken yo jisu nrei ang kwa man perken mau pat wi pi kan ki jing shisha ba ngidi masungu ba ngi oblay ba kumu oblay jongi ubom ju eno yangi bar ngidi masungu tu ba bar hangi ngidi ban mat yakini ki eryong haki jingim ki jongi nrei ai pat bakumulong ki senran hakani ka benta ka psadian jisu uhikai syapang ya ladi uhikai syapang ka jinglong ka jongu bat bau ong ru yangi bakum kani ka por bagi di banya ling ba kani ka pandemic ru ling ba kani ka jinge kabawan telep kani ka ri ka jongi ya ka perthai hi borokowe bau ong badalele te nganum ino ipi kadukhat ka balai kunai ka ong kuni para bangay habau la te ula sneng kal er bau long ka duryo long jai jai wat kisho kumta kata kal er kala jem jai bat kalong ka ba jai jai tiu jisu la sneng kal er larangi pai syaga gospel kat kum Markus kalenong ka paningkong dekhat ka ba arpusan Ninyo i yang to para bangay ba ujisu namar ba hau larung uni umunsi mongko hawi buriu ujisu ula dumak yu udaong wajamme tumino ru nau pilesi ngilaban mudur kawan ka jingmut jing perkat hanga lesi ngilaban mudur balesi kani ki eryong kata kapor kala di kam jong sultan lesi mo namar langi pet yang ni ke Bible ngin yo i bon bagi nuksa ki bapen i bau sultan udon keti ban penjenjar ya ki beriu ki jongble pila rangi puli yo job kalenong ka baningkong kadukhat ka bakhandai khat khandai pi gani kala don kata bau job udi uladi u beriu u bale ka mon ka jongble baru beli ulong ba me melam penstom ulong sultan melam penstom ino ta bawat kata yo job pi te hangi puli kani kalenong ko ang halto ti hakmi kal er ba na kadi klau kalawan bat kala sho na ki sodong jong ki yeng ti kala hap halor kita ki samla bat kilayap bat satang manga wai brio ngal alat im man yathu hami pi kata kadi kentin ka job la kren yo blai ti para bangit mereka i ka bang kwa man ongi pi ling ba jong ni por kalong ba lesi kala bandei no sultan ni kala banum deiru rekan mau ke end result te kedi keju but ke end result kalong ba ujisu ublei jongi laleleru unumeno ingi hakum kata kapor ulongi kata kal er tu jam jai bat kalalong ke bajai jai kum tawalangi haban nya ning ba kini jing jonga jing im jongi ling ba kini por ki ba ado kata kata nei jisu te wong ba yakani ki eryong ka bamtaru ngan sa penjajay bar ke chuchu kani ki eryong parangwet ke hikai ngi spang ladi ke hikai ngi spang ladi tangi puli yakani ka dokot ka basapo ko ong uti ulong balai pilong ki basyap ting kata kata kumno ba pimpadan ka jingat kumno ba pimpadan ka jingat
Para bangit kisenran hakum kini kapor Kim Don ya kejinget. Ni ngilaban ong kitulat kejinget. Pi balay nama ka concentration ka jongki hakum kani kapor kamdon hau jisu ndai kaladan hakata ke eryong. Kilaklet na hau jisu, kilaklet hau jisu kon jong blay udan rengkat batki. Pi ko man syamsnem habang ikan mau. Kum ki breo mo, kum ki kristan. Haki balang ki baper ngila ya duai show blay ba ngimat ikan ikan jinge eling ba jong new klam COVID-19, COVID kat kendai. Bagi lai duai u blay. Man peni kata kalat yang ni. Bad u blay ulas ngap ikan jing duai ke jongi. Ulai yang ni ikan ikan vaccination, ulai yang ikan tika. Ndai mangi matapat. Kum ki brio, siya ikan ke jinget ke jongi. Pi habang ile ke jing duai ngang it's scam blay ulas ngap te ke jing duai ke jongi. Tehe mangi pat siya para bangit. Kajing keli yang apa dia pi apa dengan ke pandemik. Shano ke jinget ke jonga, shano ke jinget ke jong pi. Kan mau bo sultan te un pen thami yang ni, un pen mala ya ki kemat ki bekerja mesim ke jongi. Da ke jing tiang. Ndrai kum ki bangit pat. Tu nginum syak ya lam bakla, ndrai ngin ailat. Pade kum balong bakini ki jing bakini ki jing le, bakini ki eryong. Jong kani ki jing im. Kin pen scam shushu ya ke jinget ke jongi. Bat kisenran para bangit kaduk hot ka basau puai ki laong kini ki kentien. Hendrai kila syapti yang sikade bakil ekran parlok hi. Uni ulong uesha. Bakal eru bat kaduriau. De kia kok nguyu. Pi de hang ni kin hadin bakani ke jingja kalaja. Hadin kani ke kelemat. De hang ni kin bila sutu. Ya. Kata ke jingsisha. Bau jisu te. Ude kunjong play. Bat ulalong ublay hi. Kumta para kan mau baki eryong ha jing im kija namaru blay ukwa bangin kamjan susu. Bat bagi di man shimru yakini ki eryong. Kum kata kalat kalenti ne kata ka opportunity ka bau blay upani hangi. Ya kata ka jinglong kraw ke jongu. Pi bon nangi tarai ngi laju syong hakiling sun. Bat habang ilet hakiling sun ka juja bateng-teng habang idan halor hal air kajudan kita ambulance. But abadan kita ambulance ni kum ki kamtam ngai alamat ila dia kata ngelek no te seat belt but scam susu bari kata ka amres su bat scam yuta bali namang itieng ya ke jingim lajong yo ke jai menrei hakum kata kapor pan piju yosngo ya kesur kabawan ke jong pilot pi kesur jong pilot ko uang bawat wanong syap tieng ngan yele ban penher no ya gani galing sun syaki benta ki bakam jai para bangit ngangit scam bakum kata kapor ngi baro ngin sngo shngan no Hoat kata ka turbulence kandang don handai bali ngi sngo shngan nama ka fokus ke jongi kalalet no nakatu ka storm nakatu ka turbulence syaka jingkren ke jong pilot unta para bangit ke jingkot ingan ingkong ubakren bat ngilang baro kabalong ba klempep ngin mat shibon ki jinge in mat shibun ki jing yale shibun ki jing tenju shibun ki eryong marikan mau bau blay te udan senda jongi but I bau blay ulong captain ya ka lieng jong ka jing im ka jongi bolang ya haban mat ya ka jingat pulung jong ka duriau bolong ka jing im ka jongi nrei ini masungo thu pade bakini ki eryong Kija ha kijing im kijongi. Ban pen kamjan yang i syau. Ukwa ingi para bangit bangin sngos scam. Bat bangin pen scam ru. Ya kijinget kijongi. Kumta kajing kerpat kalong tungin yai duai. Tungin yai syarai. Tungin yai pen kuat. Bat tungin yai pen bahaya ladi. Kenang bahabangi mi na kini ki eryong. Ngilong ki beriu. Kibra pen thamai ladi. Hakamet
Bila thamai lari kam tame haka jing im ka bakan jaman sim. Bat ngin long ru ki brio ki balong ka jing kuru namanta jong ki wei. Namar datang andang ila amat ya ki jing e. Dei hang ta ken bala tunju ingi ban penjanai susu haka jing e. Pi kong baong ka ketin nong wei kong behind every dark cloud there's a silver lining. Kum tangang it's kem lingba kani ka jing e bangi kendu menta lingba kani ka eryong bangi kendu lingba uni o obodum bangi kendu. Ngini masungu shingan bangi don padu bulai ngi don yu jisu. Wan ai pad hangi ya kata ka jing shai hadin jong kani ka jing e. Jishwa bangan shong akwa ban shuong tangi ni wei jing tu kanai balingkot. Pila don ka wei ka jing ja hak wei ka shnong nong kendong. But haitai jingja idei jingja balawan jumai. But kata ka fi jumai haba wan jumai uju cover bon kilometer mang ila banong ndrei itai shnong nong kendong pat ila dei epicenter ni jaka itolong ibau jumai ula ke. Te hakum kata ka por haba la jau tau jumai. Te kibrio hakata ka shnong nong kendong kilai tieng kilai hala bat buon ki balayot ki badan hak jing tia kila ki kilai mare shabar bat buon ki badan ki komra sejane ki komra sungkai kemi lo shabar nama balai kaladon ke jing tieng haki te hakum kata kapor ka bapla pat kalong ba kadan kawai idan iwe iriu temen kata kasnong bat ita iriu temen pat imdon ya kanu ke jing tieng imdon ya kanu ke jing labat nong ke jing hala ka mahla ki we ladon pun ban ka ya ka khamat ka bapu samarke te kita ki brio ki keligen ki ong meye pimtiang mo aba jau jumai kat ni pimtiang la ka jingim pi ka jubab ka jong i ka long sung tanat hado kata ban ong ka tin nong wei i ong I rejoice to know that I have a God who can shake the world ngas ngok men bantip bat bania thu ya pi balai bangam tiang namar bangadon ublei ubala ban penki wat ya ka perthai barok away. To bless ta ka buram gujangu. Amen. Te ya kani ka por penpau jinsu yu blay bangai scam baling ba kani ka jinsulok kani ka por balong ka jingku na ka menta jungi iwei pa iwei. Ba kumjuru kani ka tin ka jong blay kani jaka ki donor ki sim ki jong pi kanang bangin long ru ka jing shine na menta jing kuwei kumjuru ka jingku na ka menta jong kiwei ba bangin bat scam ka jing ka jongi hadok kut tingin ya penwai no kani jing shakri ka jongi limba jong kani ka por da ka bangi ruai lang ka jing ruai ka ba south pa khatwei na ka kot jing ruai ka ba thamai ba sanspa apun rio na ka kot jing ruai ka barim yang scam bang adon kat hey kilok kumi kalama bakawe haneng kinong yarap kila hajan ngin sa job keleng la kaslem karhem katma kan sela kahok uyalam jisu jongi tu ya komen lok yang scam banganon kat jisu yalap tu penher ka tin chabuneng hoy haban dayap untuk baro santli ki dekat lembagi chorus ke jingrai ka basaus pa khatwei ba sanspa apun rio na ka jingrai ka bari Hey kilok kumi kalama makawe hane kinong yaram kila hajan ngin sajob golek yen scam bangadon rengkat om uji suhi to penhe kak tin syapuneng hoy dalei leiru aku mi ken hul ba belin soy tan uyalam
Majam jongi kia kelon kajing slur kangam yen skam mangadon rengkan ong uji suhi tu penher các tin shabu neng hoi da lei ru la ki ben ki chom ku soi tan ngin yatur shaki ya le ya ki ribam man leingin pet shari yen skam bangadon rengkan hong uji suhi tu penher các tin shabu neng hoi da lei ru kalama badang kawe ska kentu trai halunong ya lam ya kermen jing ya le kan wai yen skam bangadon rengkan ong uji suhi to penher các tin shabu neng hoi da lei ru la kaslem karhem katuma kan salah kaho unong yalam jisu jongi tu yaku menlo yen skam bangadon rekan jisu yalam tu penher các tin shabu neng hoi haban dayam Tungin yawai no. Bat kabawai no tu daai baga jingai ke badap biang bat kabadap kerhai ke jong try balong nong padim jong Jesus Christ. Ke jingi ba panabom jukut jong blei balong kupa jingi bahabaneng balong nong bu nong tau ki baro. Lema juslok batiang ke punchat bor ke jong mesin bakut. Tu ai kini ke balong lai ke jingkur ku hawai blei. Kena syong sa angkat bangi ke badan hagani kapor. Kena syong sa angkat bat kirempe yang kristan ke badan po jong kabalang. Kena syong sa angkat rukum ju bat ki pai runget ki badan hakeleng satlak jong ne perthai. Ki badem ki bamani ki bayaro. Bat ki bapendan buram. Ya ke kerteng ke ba imbat ke bashisha ke jong me. Nadu mentang bat syadu ki ata bom jukut ru. Amen.